Ka kyrteng jong nga ka long Pdiang Tihun Satun. Nga shong nga sah ha Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Ka kyrteng jong ka poetry ka long Ri Khasi. Ri Khasi, Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ym don shuh ha pyrthei kum ma pha ko ri. U Blei Kynrad Nongbuh Nongthaw, jingitynnad ha pha u la pynpaw. Haba pyrkhat ïa pha ngi sngewsynei. Jingleh u khun bynriew la i shyrkhei. Ki lum ki wah jakhlia suda. Haba ngi peit la i kynsha. U riew poi ei shi sngi u don ha pha. Ban ïuh ban khñiot ki briew jong pha. Riew radbah ki mih kum ti rot sing. Ban ïada ïa la ka ri kim ju sheptieng. Ngan sa ïohi jingshai ka ri. Lada ngi don jinglong tylli kum khun Khasi. Ai ba shisien ka sngi kan sa phuh kan phing. Jingitynnad ka ri kan ïai suh sing. Khublei shibun.